Saw ngut ki kyrtong na ki artylli ki constituency ha East Jaintia Hills ki la leit ban thep kyrteng mynta ka sngi ka 4 tarik u Rymphang ha ophis u Deputy Commissioner ha Khliehriat. Kine ki saw ngut ki kynthup ïa ki arngut ban aireng na Khliehriat constituency, kata u Bah Kyrmen Shylla kyrtong ka UDP bad u Bah Damewanhi Rymbai na ka VPP. Ki arngut kiwei pat ki dei na Sutnga Saipung, ki long u Bah Shitlang Pale kyrtong ka UDP, katba ka Kong Santa Mary Shylla pat kan aireng na ka party NPP. Shylla, having been nominated as candidate to fill a seat in the 6th Khliehriat Constituency ST, Meghalaya Legislative Assembly, do swear in the name of God, solemnly affirm that I will bear true faith and allegiance to the Constitution of India as by law established, and that I will uphold the sovereignty and integrity of India.